Ki pulit ke East Giant Hills District hak arpun riu tarik rempang hadien belayo ya ka jingtip ke batikna. Lingba ka jingpen hair drone kila penlong ka jingkan ra hak ka wei ka party do yong bean hak ka thain the East Giant Hills. Bat yo ban kemno ya khandai ngot kinong bela ki badang trekam hak ni ka par ka bapen kenya kindon baya day bat ka maryang bat halor ka jingti do yong. U Superintendent of Police ka district upan kach Razgania ula ong bakan ka senjam balashim kalong na marka jingkhang persha jong ka National Green Tribunal ya ka jingti bat ka jingshalan do yong bean bat ya ka jingbatha jong ka yeng kashri Meghalaya High Court ban shim de kilinti ki bating e udo yong bala sei ubadan hakate ka jaka udan kumbasan pesan metric ton ya ubala kurup no hakate hi ka jaka ha ka jingadon lang u executive magistrate hadin balale kat kum gikin don jong ka an ula benram. Ya baro kita gikin dai ngot kinong bela la kem no ragi pulin bat la register ya ka FIR. USP ula ongru baka jing tokit bakam benya kadang ya shakman ban lap bat ban letting e persya e ki briu ki badan kti ha ka babai tingka bat ki bapentre ya ka ni ka party do yong be an. Ki pulit ke district kila ko jing mat scam bat shime ki senjam ki bating e bat ban om ai lad ikinu kinu ki kamti do yong bean ban rap uhe pulin.